Ngi pediang sobai phi ki para bangit baid baro chong kabalang Presbyterian Mauro ki para bangit baid ki ba naki wei pat ki balang ki bala bandan rungkat bat ngi bat kumjuk mo phi ki para bangit ki bomla ban wan jing seng ndrei ki ba pet ki ba khmi lingba kani ka YouTube channel chong kabalang Presbyterian Mauro ke jing khuble ya phi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong penim jongi uji Christ ki don apeng jong phi ki bamla bani don rengkat bat ngi hagani ka benta ka basalor jong ying mani ndrei phila bani i ngi lingba kini ki kor ki bor jong ni ka juk ka bamenta ka jing khu blei phi bat ki jing khu ki jong blei halor jong phi ro ki para bangai be menta ka sngi ka de ka sngi utrai ka bangi rakhi kum ka Bible Sunday ka sngi utrai ha ka bangi perkhat ni pusan ya ka Bible ka balong ka ktien ka jong blai ban ngi duai ngi kershan ya ka Bible Society of India ka badai ka seng jong ka balang ka ba trei ban penkela ya ka Bible syaki jat ktien ba pher ban shan ya ka Bible bat ban penpoi ya ka Bible syabaro ki yeng Kristan bat wat ya ki bampat long Kristan ro namar kata ke jing pulih ktien blai ka kubor bat ki jing ruai kin long bet shapang ka Bible to blem kur khu yengi hagni ka sngi ngine pendam ka jing duai au blai bok pau jingi ba beneng ngi aingo ye me bengi don ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me ban mane ban shakri ye me ban ngi aingo bangi yo ban rakhi ya ka Bible Sunday ha ka ni ka sngi ngi karpat be men don rekat bat ngi men don rekat bat ka Bible Society of India ro bat ki kam ki jing trei ki jangka ki babon sertap ye kini ngi pan ni dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi uji Christ amen ngin ya shakriya ublei da kabangi arwailang ka jing ruai ka bashispa lai pholai ki jing mot ki jong ublei ha Bible ki lapau ki balong yaine jiunom jing shisha ka bakrau jingkular don bashisha balapan skem das nam khamkor de yakaksiar bat paila koridor tam ka jingruai ka bashispa lai paulai Jing mut ki jong ublei a Bible ki lapau ki balong yai ne chiu no ding shisha ka bakrau jing kular don bashisha balapan skem das nam hamko dia kaksia barpaila kordota kaplahapen ribaro kabalong shishahi ka urom utau yuk bajong ki ka jing long so baneng kong ubri open lohi nakatami jing si jing rem ka janjongi ngishem ruhaka Bible kaktin basang wajam badon kajing imjana yahubato ngitam jing pen ya
suk la pendem ajin yap dong ukon ublay nama ujisu upodyan ki dong shon Bible kabagento ihukum jong ublay jings neng jong ka kodor ya baroka perteng akane don bot ajar adiar ki panem lemput yaka ngan pule ngan berkat klem ka phang pedeng jong ka khubor ka bangin si sngo shibet ka long ka ni u Josiah u Shempat ya ka htien u blay bat ka nongrem na ka htien ka jong blay ya ka ni ka khubor bat ka jingpule na ka htien ka jong blay ha ka ni ka por ka long na ka kitab ka baar jong isim ka lenong ka baar puar ki dkhot iwei hadu phra bat ki dkhot khat wei hadu khat lai ar kisim ar puar lenong ki dkhot iwei hadu phra bat khat wei hadu khat lai u Josiah ulalong pras nem karata menba ulas dang ban senshar bat ulas senshar laipo weis nem ha Jerusalem bat ka kerteng ka kemi jong u kalong ka Jedida ka khon u Adaya kabana Boskat ti ulale ya kata ka babha hakmat utrai bat ulayad ha baro kalenti jong u debet ukpa jong u bat shimpai bakla shakamon lani shakadiang ti hakaba khat prasnem jong usim Josiah usim ulapha ya u Shaphan ukhon u Asalia ukhon u Meshulam unong tho shakayeng utrai udaong khile kieu sha u hil kaya urangba lingdo baun ken yausbai balawalam shakayeng utrai ya uba ki nong ab jingkhang kilelum na ki pajba batukin aino ya u ha kakti ki nong trei ki bakmi ya ka yeng utrai batu kita kin aiti ya u ha ki nong trei ki badon ha ka yeng utrai bakin shnapat ya ki jingpra jong ka yeng Henry haki mistri bat haki nong taken ro bat haki nong shta mau bat ban thiet ki ding bat ki mau balashnia ban shnapat ya ka yeng Henry shim la penlong jing yak hen ai bat ki shaphang utaus bai bala ai ka khti jong ki naba ki la le hok ti u hil kaya urangba lingdo ula ongha u shaphanu dong tho ngala shem ya ka kitab ka hukum ha ka yeng utrai baru hil kaya ula aiti ya kata ka kitab ha u shaphan ute ula pule ya ka ti ndaus e mule osngau ya kiktien ka kitab ka hukum ula kat ya la ki jan ti us em ula hukum ya hil kaya lingdo bat u ahikam ukhon u Shaphan bat u Akbor ukhon u Milkaya bat u Shaphan u Nongtho bat u Asahya u Shakrius em u daong khilet ya keli ya utrai nakabenta jonga bat nakabenta u patlang bat nakabenta ki Juda baro Shaphan ki ktien jong kaneka kitab balashem
Namar kabakrao ka jing bitar utray, kabalame persya engi, namar kikpa jongi kim shim la sya askor yaki ktien jong kani ka kitab, banle kat bakum kata baro balat ho syapang jongi. To bleun kerku, ya ka jing pulih bat ka jing sya askor, naga ktien ka bakhut ka jong u, tongin ya pendam ha ka jing duai. Au bleu bau kpau jongi bah beneng, ngi aingo eme bengi don ha kani ka yeng ka bakhut ka bakentang ka jong me, ha ka bengi wan lang kum ki breu ki balapan khut pen gentang, da ka jing sat ka snam ka jong Jisu, bada ka jing wan ban shong ban sa umen siem bakhut ya po jongi, banya selok lang ha ka jing selok ka bakentang khut ya khmat jong me, nginget bat ngi bat skemi ka kular jong me ko Jisu, haba arne laingut pia seng lang ha ka kerteng ka jonga, hang tangangan long rengkat lembat pi, ngiabun hang ni ko try, bat ngi wanda ka jing trang bani shem bat me, batuat ai ba ka jing selok ka jongi kat long tang para breu, tang ha ka do bat ka snam, henrekan long ka jing selok ka baken jaman sim lembat me, bangin mat e ka bor jong ka jing don kat ka jong me bat ngi ka ni ka por, ngi aingo ba melakar khu ya ka balang ka jongi, bari ka para bangit ba e ka jongi kumni ko magi long hadu menta. Ngi aingo bemelakar khuru yaki para banget ki bajuan jia seng bat ngi nakawai ka tayo sakawai ka tayo ngi aingo ba mekar khuru yaki to ki bamla bandon rengkat bat ngi ha ka ni ka jia seng ha ka ni ka por namar karta namar ka jing pang jing sitam namar ki jing ja ki basong si ha yeng henrei ki don ka jing thrang ko trai bandon ka yeng ka jong me bat bani selok bat me kerkhu leme ki ko trai kerkhu kerhai ki daga juk ka jing kerkhu kabamet he halor jongi ngi aingo bemela aingi ya ka kwat ka khia ya ka jing bam jing di bat ki jing don kam ki jongi baro bat mela ai ru yengi ya ka jing long men sim hapdeng ki jing bon kam jongi ya ka ni ka perthai bangila ban ken mau ya me bat ban shakri ya me ngi nyo kor ka htien ka ba im ka jong me ko trai bat ngi aingo ba ka don ka jing phla ka don ka jing kai yengi hakum ka ni ka sngi bangi rakhe ya ka Bible Sunday ngi duai ngi kerpat bahakum ka ni ka sngi ngin ngam jeleu syaka ktien ka ba im ka jong me ban wat ke ei ba medan ban kren ngi lengba ka ktien ka bala persat da umen se makhoj ngi duai naga benta ka jing pan priang ka ktien ka jong me ka leng ka ni ka perthai bagi breu ken yo pediang ya ka ni ka mana ka bana beneng ka ban long ka jing bam naga benta ka jing im jongki ka ba malaga sngi ngi duai naga benta ka Bible Society of India ngiduai na kabenta ka United Bible Society ka batray kaleng ka perthai ban penpoy ka ktien ka jong blay sya kita gi badon kam ban yalap ru sya kita gi bampat itho yu Jisu kumunang penem ngiduai na kabenta ka Shillong Auxiliary jong ka Bible Society kinong kit kam gi jong ka baro bat kinong tre pok auxiliary bat ki kam gi jing tre gi jong ka hari khasi jantia hagi than Garo Hills haki rilom karbi hakini ki rithor ki bahajan ka jilla megalaya ka jangi bat ru hakiwe ki pat ki jaka ko trai ki baka deben pet ka Shillong Auxiliary ngi duai ngi kerpat baka jing dorkat ka jome kan long lem bat ka kam ngi duai Reverend Peter Khar ibalong senior secretary jong ka Shillong Auxiliary bainang la ban peniat saprang ka kam ka jome rengkat ki batre po office rengkat ki bai pat ru ngi duai nam tagi branch ki bapher ki badon keleng kani gari khasi jantia ka jongi bat keleng kari Garo keleng ka jela Assam bari ki pat ki chaka ko trai bagi nangla ban penia chaprang ya ka kam ka jong me ban lum yo senyang uben hei ban yakit ban ya ba ya ka kam ka jong me lingba ka ktien ka jong me lingba ka Bible Society bat bangila ban ya tre shidhem ban sam ya ka Bible bat ban sam ya ki dekot Bible bat ki lingkot na ka ktien ka jong me sya kita ki badon kam ni duai na ka benta ki tu ki ba ya kendu jing ha ka bagi tre ya ka ni ka kam ki ba mat e jing pensitam ben kam tam ha ki kat tu ka ni ki jella ha kari India ko try ngiyo sngoy ki pastor ki temen besan bari ki para banget ki ba syasitom na ka benta ka jing Kristan ya ki ba ki yeng mani ki sya thang bat ki Bible ki sya tar ki sya thang bat ki long yeng long sem ki sya penjat penpra try to pet isen ya kum kita batu ai bore ki bakin yaine hadu ko bakut bat wat hapeng ka jing pensitam benro bagila ban sakhi ame
Iduai ngi kerpat bemen kerku ko trai nagabenta ka balang ro bakan ie je ktien ke jong me bat bakan pen priang ye ka ling bagi ji hikai ling bagi lat kilenti ke ba per bara preng ke ni ke juk jong ka lockdown namar ke ni ke jingpang khlam ka balasar ye ke ni ka perthai barok ko bai ngi ai ngo bam shimla bante ban kho me ka ktien ke ba im ke jong me pen ban ling ba ki ni ki kor ki bor jo ke juk ka ba menta ling ba ki ni ki jing start ke ba menta ngi yo ban pen priang ke ji seng bare ke ji hikai ktien blai ling ba ka YouTube ling ba ka Facebook ling ba ka ki cable channel bat ki lat kilenti to kur khu ko try kan rat yakine ki jing start jong ne ka juk namar ngi tip ki wan na me hi ban ngi duai bikin long ka jing kur khu ngi duai na ka benta ka balang ka jong hi ka badon ka ne ka YouTube channel bat ki ne ki samla bat itemen basan ki ba pet ki ba khmi ka ne ka kam shisha ko try ki len yala de bat ki IT yala de khanang ban pan priang ka ktien ka ba em ka jong me shaki bon pat bat ki bon balang ki badon kam bani osngoi ka ktien ka ba em to kur khu ko try ba to ai ken sngo kentang ka kam ka jong ki la hadien ka kamera la khmat ka computer la ka jing pan priang ro lengba ki lat kilenti chong ni ka jok Gidwai nagabenta ka balang ka jungi barok ko bai nagabenta ki jing shakri ki jongka gidwai me men ker khu bangin ang la ban ya chaprang ha ka jing shakri ka kam ka jong me gidwai nam tagi nong sharai gidwai nam tagi khot committee balang gidwai nam tagi nong elam ka jing seng kan thai ki nong elam ka jing seng khna ki nong elam jong ka jing seng samla bangin ang la ban panya chaprang ka kam gidwai ya ka jing seng samla kaman rakhe ya ka tayo ko bakhaddu jong ka jubilee rupa ka jongka ka bangin yo ya ka jing seng ka bahe hagani ka singu trai ka banwan gidwai ngi kerpat be men ker khu ko trai kan rat ya ki jing pen kre baro bakin man bha bad bikin seiso bad bakan long ka jing ker khu ya ka jing seng samla bare ka balang ka jingi baro ko bai gidwai nam ta ka jing seng khna ka ban sarakhi ya ka children's week hadin kata baki program ki jing pen kre ki jong ki baro ken ya be ya ranti bat kin long ka jing ker khu nagabenta ki nong ishimenta bat nagabenta ki nong pet ki nong khmi ru gidwai ngi kerpat bemen dorkat bagi long yang long sem ki be kendu jing hakum ke ni kapor ngi kerpat bemen pen khia gi bapang gi bisitam ngi kerpat bemen pendap gi baduk ki bakerdo ngi kerpat ba memen ai ke jing tengen men sim ye gi bala mat gi jing sosi namar ki ladu no gi ba e gi ba thon gi jong ki gidwai bemen ai ke jing kemen hagi to ki ba lamat ki jing ker khu hagi ni khindet tayo khindet banai ko trai gidwai na kabenta ki para bangai ki ba e jaga balang ki ba no senyang se kam ga jong me hapdeng ga jing ring hiran jong ni ka perthai hapdeng ka kerdu ba ka khim khat panban ngi sngo ya ga jing pule na ka por ya ga jing ai ka ba kulot men sim jok ki shaka kam ga jong me kum ki nong yalam kum ki nong sharai jaga balang gin ong kum no ko trai ring shu dap tang ga jing songo ba ke e jaga kam ga jong me bat ki kershane ka kum ne kum ka long kerkhu me ki ko trai pendap ya ka trai ka khta ka yo ka kot ka jongki bakin bet kin biang kerkhu ko trai ya baro mangi ya ka ni ka por ha ka jing shakri ka jongi bakan long shisha ka jing kerkhu men se mengi bat shibet nda dei ban ngap ka khtin ka em ka jong me men kren hengi daw men se ba khoj u bana beneng trai ngi ai ngo eme nagabenta ka ni ka por bat nagabenta ka ni ka jing selok lang ka bangi yo bat me to ma pingi ko trai yagi pop ki palat ki rengkang jungi bobon bato pen thamai ki jing em ki jangi bagin long ki jing em ki ba pediang ho na khmat jong me namari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai bar unong pen em jangi Jesus Christ amen. Ki prabangi biye baro ni ai kublei pi iwei pe iwei haga gerteng ga ba im ga baran bor ka jong trai obalong nong pen im jungi Jesus Christ ni ai go yo blei ubalapan la yengi bangin yawan pat haga jiang ga bagantang jong u ban yo ye ka jing shakri ka jing manilang yo blei kumni kumbangilong
Kumbalong di pastor kini ke Bible Sunday kasih ke bakarpang na kabanda kaktian ke jong ublay kaba lapan baik kenang dagi bor balang bahalor bangin yo ban penlit jengmut hagabaya day ban kini inong kren hagapdeng jongi kini kapor ilong hi pastor jongi ira Brandon dan siem ni penpau ke jeng sengoburom kum kabalang i pastor jongi iba lashim ya kini ke benta ban sam ya ke kubor ke ketin ke jong blay hagini ke singi ke bakarpang ke badai ke Bible Sunday nganget ngilai tip barok ba i pastor ilai kendo ya ke jingja ke basungsi halage jing hagabai ikiau jong i ikme jong i kongredian idang suklat mensi mondi madateb i mensi balang ten rei lakat daru i pastori la kloi ban pelaj e kapor ban ai ke jing syakri halaga jong ka balang daga basam i ka kubor ka tin ka jong blei nga sude ru kum ka balang bangin pediang ye i daga basngu burom kum presiden jong ka Shillong Auxiliary Bible Society namar ba ka Bible Society kala thung ye i como president nagabanta kini gilais nam arajar arpho hado arajar arpulai bat ngi sudan boksibon ban yo ye i pastor ban kren habreng jongi om tang como pastor jong ka balang hanrei ubrio badan ru ka ikhtiar balapan kup kerpang como presiden jong ke Shillong Auxiliary ngidwai pastor bau blei uni snai ban kerkhu yipi ban pansaj bor yipi baga khubor ka bapin ai habreng jongi kan long ka ba wan aga khet ki jing snai ki jong trai ni suburom ru ye ke jing don kat habreng jongi itmen besan ki NCM ibadai utuman besan jong kebalang Presbyterian Nongwar tinggi sungguh berom bayi utuman besan idon rengkat ban ngi ban yang kerpar ru i in subha ban tuai ban kentang i kijing aingo ndala dai kepor asibit ka kelas suspension kan penting biang mentah kejan miet akapor sau beje kito ke belawan sigi kelas kin subha ban ken mau ban wan biang mentah kejan miet ru ka kelas riu khot ban kanum long hagani ke singu trai khat lai terik henrei hagapor chho beje henrei kan long hagapor sau beje jan mit tikitu ke balawan ski kelas menne kin mau bahaga khat lai kanum don hagapor chho henrei kan long hagapor sau beje jan mit hagabenta bersepo jong ke yang mani ki program jingi seng mentah ketiyo kilong kumni jingi seng kentai mentah kejan miet kandon ke jingi seng some price yaki nong lum kau kam jong kani kesnem arpo ini lam yaki jingi seng dai chairperson ke jingi seng kentai Mrs. Inong Klau iban polis sedang bat duai indong Mrs. Malaysia Harding do kandon ke jingi seng ke jingi selok lengkot nai chairperson bat ke jing some price jingi seng samla inong polis sedang badwai inong Mr. Meban Ricky Walang bad inong kren Mr. JM Sun haka Simon dia kata lasai nyo tarik nyen yo ye ke jingi seng duai revival bad ke jingi seng duai sedang benai hang ne hijing mani haka por jan mit riusting iban polis sedang badwai inong Mrs. Silalu haka mit balang kandon hi ke jingi seng met balang kata kendai tarik ngin yo sngo wi ka wei pa subject ka baong u kentiu ya ki barang li bad u pendap ya ki batngan ya ka balasim na ka gospel kat kum Lukas keleno baningkong ka dikhot ka basan phu ar san phu lai balasim na ka thim ka jingi rap ublei happening ki jing janja inong kren yigni ka subject in long iwe ni ki khot ka committee balang Mr. KS Dieng Do iban yalam ba ka polis sedang batwai Mr. Gilbert James Dieng Do
Hagamit sisa jan kat arterik in yo hi ke jing seng duai iban yalam ke populis dang bat duai in long misteri rap bor lang shooting bat kemat jing duai ke long naga benta ke jubili ke jing seng samla. Hagani ke singu try ke banwan kandai ke singi rakhi penkut ya ka silver jubili ke jing seng samla ke jing dap arpusan senem jongka ke bangi lapan bana kumtu wala bro sisnem. Dengan pembina geni kepor yang ke program ke babnia rengkat bat ke apil yang ikum ke balang bangin ya kersan gini senran ya ki khon samla jongi ha geni ke jingi sengkerpang manta ke tiyo lasai jan mit hadian balawai ke jingi seng duai sedang benai kan penting pat ke Bible quiz competition hapo kajing penya jongka Bible quiz competition ke sub committee iban yalam ya gani ke program in long teman besan Dr. O Lamri jing pulis sedang badwai ni Mrs. Iba Kham Kordor Shisha Simli bad i quiz master ilong i Mrs. Radiancy Ringa kabenta ban le ya ke quiz kelong na ke kitab Siem kabenta ke beningkong ke kitab Siem ke beningkong Hagamit si baar praterik hagapon riu beji kandon kejing pelaj ya ke souvenir bala penmi de kejing seng samla hapo kejing penyat ke souvenir sub committee kejing karpat kelong ye gitu baro ki balaya don benta hagabano senyang hagani ke souvenir da kejing tho lagi berit ni ki bakrau lani de kejing ai ki bakerpang kum ki donors Papian sobaban wan kenang hagani kejing seng pelaj souvenir haga praterik Tuesday por rio bejijan mit inda sngo burom lada pila ban yepoi kamtam mapi ki badan benta hagani ke souvenir ngigir paru ki pajba kat ki bala ngin sobaban yepoi sagani ke jing seng hadin bala dep an pelaj ke souvenir kan peteng pada ke wei pat ke program bagata kalong ka question hour hagani ka question hour ki don light ligi benta kawai kalong ki jingkali ya ki jing ki bengisem naga ktien ka jong oblei ka bible kawai pade kalong ki jat jingkali ki bede bat kini ka juk kini ki social media bat kawai pade ki jat jingkali kalong halor ki kam song kha song man ki la don bon ki jingkali ki bangi la yo Balapun baik kerpang ye pastor jongi kum u research person ba in a ye gijuba halor gini gijingkeli kiba kisamla kilabo iban pulis sedang badwai in long i Mr. Balmi ding do nong pure bad iban penyat ye gini gijing seng question hour in long i Mr. Biwanyang ibalong chairman gijing seng samla haga khandai trik in yo ikamiat balangum tu kembala penbena haga shipho trik simpelai in your part ya ke extempo speech competition kini ke competition tie lakar part ya ki samla baro bangin ye poi sekeni ke program hagapon riu beji ke sipale shipho tarik mentau benai in wan khnang hagapon riu beji nang ta khat wei tarik ke sin tho ding kadon ke program ke bakham kerpang bagata ke long ka seminar Keniru la pediang subha ya baro kat bangila ban poi sagani ke program ke bagerpang ke topik jong keni ke program kalong ki samla kristan ki ba pendon burom ya ublei da ka basim khia ya ki kam ke jing seng samla iban yarab ban a jing shai lani ban kren halor jong keni ke mat in long irabren RG lalu wei ni ki pastor jong ke balang lai mukhra Bad iban yalam iga jingiseng in long Mr. Biwanyang chairman jingiseng samla iban pulis sedang badwai Miss Nafisa honlang dong si khatar tarik kesing sajan live ji jan miat kandon ke get together jing ye kendo lang hapadeng kinong yalam berim ke jingiseng samla kit khot berim ke jingiseng samla kitu ki balai don benta ke jingiseng samla nadu sieja kendai spa kendai busan kendai bunriu kendai bunyo gumtu terter lembat ki khot ke jing seng samla ki bamenta kinong yalam ki bamenta ki khot ke jing seng samla ke bamenta
Yakanin penyat ke Jubilee Celebration Committee haga por lai biji jan miet ngi kerpat ngin sobha bani pelai por khnang ha ketegi singi hadin baladep gani ke program ke batang shikinta duna ye kan buat pada ke price distribution ya gitu ke badai hok banyo price hapo kajing penyat jong ke price distribution sub committee ti ke niru gitu ke ba don bentang kin sobha ban ban sim ye ki price ha ketu ka por hadin balawai ke get together hadin katakan don ru ke jingya tisha haga singu try ngila penbe haga jing sisa ngila supen kre ke program bayo kumno nyim la ban long jing seng lang haga jugo por baro si balang tingila penbe artli ki jing seng haga tagaru komba kiba men step bat kiba men singi kin long ki jo ten rei ningila pet ye jing long jing man jong ko perthei ngi i bagasha galan kum ta ngin long jing seng arsien om de artli rei arsien haga por chpoji ani lami ki jing seng di vice chairman ki jing seng samla Mr. B. Warji nong elam jing ruai Mr. Daminot Mauri organist Miss Karin Nongrum Kindon jing ruai penhemen sim jing pudia badwai di Mrs. Wanda Sisha Karsano jing ruai kerpang nai Miss Beth Ezel Karsano bagi parlong inyo ye ke jing ruai pengandang jing aingo nai wei niki rangba ibalami no nagabalang ilale pumuri Mr. JC Dingdo nangta gendon ki jing benar badi bani thu khana indong iwe niki pastor jong kesinot mi ngi Reverend HK Nong Sam. Hakapor Shibiji Mensingi Nyalam Igajing Seng Dau Chairman Gijing Seng Samla Mr. B. Wan Yang Nong Yalam Jing Ruai Mr. Henry Warjri Organist Mr. Balmi Lingdo Nong Pure Kindon Gijing Ruai Penhemen Siem Ban Bot Gijing Polis Sedang Badwai Nai Mr. Hamar Babiang Pungrum Kandon Gijing Ruai Karpang Ka Female Voice Nong Ruai Jing Aingo Mr. Edsudo Ling Nang Ta Kindon kijing penbena nagaliang kijing sen samla ba nagabalang ba iban kren in long biang hi I pastor Reverend HK Nong Sam barakapor jan mit riu biji in yalam kijing sen de chairman kijing sen samla Mr. B. Wan Yang nong yalam jing ruai Mr. Don Bor Lang Warjri na organist Mr. Bal meeting dot long pure ban don kijing ruai penhemen sim ban board de kijing polis dang badwai ni Miss Anomika Lingdo nong pure Kandon kijing ruai kerpang na male boys kijing penbena na kijing seng samla bad iban ay ka khubor kelum na kabanta kijing rakhi Jubilee inlong I pastor jongi Reverend Lindan Siem tingi kerpan iki para banget kumbangi jule hagi wei ki por ki bangi don kijing seng ki bakerpang ngin ya snok ti lang bad kijing seng samla hagani ke program kerpang nadu lasai ke mien ti kajingi sengkhana ru kandon pada kata yo jongki kaban sedang nadu ke singi mondi khat sau terik dia kini ngan benai ke detail program khenang ba kanum ya tengkho bat kini ke program jinsen samla ke berade pun benar ten ringi kerpan ya baro ba ngin sim ye gini ke program sheet jong ga jing sengkhna nang tai na khman na kapor ba phimi ban nei no si yeng dalawai ke jing seng te ni lapun bet de balang ye ki samla ki ban tho kerting bat ki ban scan ye ngi ki bawan ji ke jing seng Henry hagani ka khatlai tering ke jing seng samla kala pen baik kerpang dagi bai pat tingi kerpat ye phi ki para samla ki ba la pen baik ba phin sobha ban teng pat ye ka program jong phi ha ka ar phau terik man thau bnai kitu ki bala pen baik kerpang daga balang subha sa simbiang ha ka ar phau terik man thau bnai ka kelas redukon ngan ong biang sa jisien kan nomlong men step kan long la siu try hadin balawai ke jeseng ke ba arsien sumba banikin mau
kini kilong kijing bermana kini kepor kinong dom jing aingo ngamot ki oses kin subhaban wanra ikijing aingo sakmat badi temen masan ki NCM in subhaban duai ban penkentang ikijing aingo Iya dua. Kau kupa jangi ubah beneng. Iwan ya kabana ingu ya mana marba melong blay jangi. Melong blay bakoj, blay badon bor. Ubana bom jukut sabom jukut. Melong ru blay badap di kijing iej, bad kijing isnai. Ngai ingu ya mana Bameladon ringkat lembat ngi, bad melayalam yang ngi, hagan iga por iwei pe iwei, haga bangi yok bandrung hagan iga yeng ka bekentang kuat ke jong meh, ya ka balati kenang ban syakri ya meh, ya ka bangi yok ban syakri ban penon burom ya ka kerteng ke jong meh, ban roai ya ro ya ka kerteng ke jong meh, ban ai syaka kam ke jong meh, ban sengap ru ya ka ketian ke jong meh. Ngai ngo ya me ko try ba mem samla ino engi mangin kiru aga yeng ka jong me ha padeng jong gini kisngi ki ba e ha ka ba me ko try mem samla khanglat mangin yo ben shakiri o ki yeng ki sem ki jong i duain mar kata ko try ba menang pen yo hangi ya ka men sim jong ka jing ie ban shakiri ya me ko try ban hajan ya me bat ban yai wat ya ka khmat ka jong me ya ingo atrai ke nego poru ba mela pelak yangi bengin wan ka yeng ke jong me ringkat bat kini kijing ai ki baret ki bolong ken trai kijing kerku ki ba mela kerku ha ka jing em ke jongi ha ki kam ha ki jing trai ke jongi ya ai sika kam ke jong me ko trai namar kata ngi duai tu isnei men kerku ya ka wei pa ka wei ka kti ke balan no ko trai la kalong ki jingai ki barit ki bakrau me ko try me tip ben mi ikam tam ye ka do not bari ka men sim ko jangi banginang ban ai kam bas ka kam ko jong me kerku ko try na mar kata pen kentang ye ki ni ki jingai ki nong ki ba bet ken na ka benta ban pentai ban pentri kam ye ka kam ko jong me po la ko jong ka balang hang ni bat sabar jong kar kum jo Idwai snei kerukuru ya lo kejong ka balang kejong me. Ya kirim pe Ingrisan hapo lo kejong ka balang. Bagi nang ko try banang yai ban ai kam ha syaka kam kejong me. Wat kam tam hab deng jong ni gisngi. Kiba kiba kembat kiba jenjar. Isnei ruat try ban mendon kat kerpang lumba jong ni por. Yu syakri jong me. Pastor uban sa ai hab deng jong ni ka khubor na ka ketin kejong me. Ko try ngi tips kam bu sakri jong me ulong ayu han ringi ngi skam ba me men pen slek dalu jong men sim ba ko jong me bagi e ke baro ki ba mi ne ka sentur ka jong o kin long ken kum ki jing bam ki ba ken jamen sim ki ba laban besar ye ke jing im ko jing ko try ha ka bangi laban im da ka tien ka jong me bangi laban yeng ban ye le persha ban job e ki bor ki jong saitan ba ki bor jong ka pon Lorong kat atrai ke nika por ke badang sa baro aja ke jing syakri ke jongi. Singewi ke jing duai ke jongi. Maaf ekipap. Namar ke kerteng ke ba em ke kerteng ke ba don bortam. Ke jong trai ba unong pen em jongi Jesus Christ ipan. Amen. Kumtung ilayo ban pendep yaki jing pen bena chong kabalang badru ban pen kentang ke jing aingo ngin beteng pad ke jing syakri ke jing yo blai da ka bangir wai lang ke jing ruai ke basispa saupuai bar hadin ketang ngin si ngoi ko khobor na ka ktien ke jong ublai
bet you sambai babha bet min step min sngi bat min mit bet you sambai babha kaktien jong ublay ke jingruai ke bashis pa saupuai. Semen siban ben min bet you sambai baba kakin jong ublay bet you sambai baba aki kendo ki base so bet you sambai baba kakin jong ublay bet you sambai baba bet you sambai baba bet you sambai da jing ya shamba jing jem nun ben aku bor gospel Bajing ma me haloding na ben you sambai baba kakin jong ublay ben you sambai baba agi jai ben real ka birthday bet you sambai baba kakin jong ublay bet you sambai kapan lem jing tobria hala jing im bet you sambai ma bay kakin jong ublay ben you sambai baba ben you sambai baba ben you sambai da jing ya shaba jing jem nun ben aku bor gospel bajing ma haloding na ben you sambai baba kakin jong ublay. Ki temen besan baid jangka balang Presbyterian Mauro i temen besan KNSM i balong temen besan jangka balang Presbyterian Nongwar i basong i basa hang nek snong Mauro ka jangi ki dekot komiti balang ki long kmi ki long kpa ki parlok samla ki badon haga yeng mani haga bentak basalor haga bentak basapo bat mapi ki ba pait ki ba kmi bat ki ba yo sngoru lingba ka YouTube channel jangka balang Presbyterian Mauro ngai kublay api baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ shua bangin poi shika kubor ngapen pau ka jing sngongo ya ka jing kershan ka jang pi ya ka yeng ka jangi hapadeng ka jing jia jang ka jing khla no kumbalapan bena da itemen besan sketri mentan ka jing khla no jang ikiao i jonga shibo na pedeng jang pi pim la ban wan namar ngile ong hiba ka bha banum wan namar ba ka snong la jum khra kala ong ban penduna ya kinong wan te namar kata wat sanut ndrengi so hun ya ka jing kan mau it ka jang pi ki jing duai bat kumbal ong itemen besan sketri jang ka balang ru ngalayo ban shimti kumu president jang ka Bible Society of India bat ngasong thu ka kam kalong ka babon bat ka jing trei kalong ka ba bon serta bon benta ka translation
ka distribution, ka fundraising, bat kiwe-kiwe ki benta, te nagabenta ki kam jo ka Bible Society, kumbangile jule borosh kata, tungin kershan de gijing ai gijangi, bat tungin kershan de gijing duai gijangi. Nganum kren jerong halor kanika seng namar nganget pile osngawi kinong kren nakapor sakapor, balat pidon lat pila ban kmi shaka YouTube channel Jongka Bible Society of India Shillong Auxiliary ki don shibun ki kam Jongka Bible Society ki balabatay hang to ngan poibet shaka khubor nagaktien ka jong blay ha kanika Bible Sunday bat kumbala penbena menne kaphang padeng kalong ujo saya usyempat yakaktien ublay ujo saya usyempat yakaktien ublay tungin ya pendama kajing duai au blay bok pau jangi bahabeneng ngiaingu yame namar kajing don kajong me lembat ngia kani kajing seng ban ngi kerpat ba meniai beteng ya kajing don jong me ba de kajing alam kajong men sim bakho ya lord jangi ngiaingu ba me sngoy kajing duai kajangi namari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng kajong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen. O Josiah ulong usiem jang kahima Juda barula kiu shika kets im hakapor ba udang pras nem karta udang long kena bat ki snem ka jing sanshar ka jang u kilong nrius pa sau po hadu nrius pa kendai shuau Chris ki snem ki ya dadin nadu nrius pa sau po hadu nrius pa kendai shuau Chris ukpa badu kupara jang o amon badu manase kilong ki nong senshar ki basniu bad ki balayalam bakla ya kajat benreu Juda henreu Josiah tre ban bot ya ka jing senshar bamman jongki u Josiah ulawat ya utrai nadu kisngi jong ka jing long kena bad ka jing long samla ka jong badu bleu la penon kam ya Josiah banwa lampat ya kahima Juda nakajing mani blay thau shakajing mani yo blay ba im bat u blay ba shisha na kajing im lightlan bat lengkar shakajing im kabahok bat kabariu blay na kajing kenyai ki khunlung ban yo jingker khu ni ki blay thau shakajing nyo kor nyo buram ya ki khunlung kena kata kalong kajing long juga perthai hakapor jong usim Josiah u Josiah u tang laipu kendai teligis nem hagani ka perthai ulalong sim hakapor budang prasnem usenshar laipu waisnem uklat hagarta ka badang shulong pedeng laipu kendai snem karta henre ulalong unong yalam ya ka revival ba bakraw hakahima Juda kenmau bakahima Juda kaya per nakahima Israel kahima Juda kadai kabadon syati kahima Israel lani Samaria kumbala tip ya kahadin kadon syati namar hadin jong usim Sol baru usim David baru usim Solomon kalapat kahima haki arliang kahima basyati latip kum ka Israel lani Samaria kahima ka basyati kadai kasim Juda bat u Josiah usenshar halor kani kahima bat kumbalaong ulayalam ka revival ba bakrau ka revival ka bakhaddu shwa ka jing penjot ya ka hima Juda barega nongba Jerusalem barega temple hagasnem sanspa prapundriu shwa Chris hagarta prasnem u Josiah ulalong sim hadin ka jing sha peniap ka jong pa u jong o amon dauladap khandreus nem u Josiah uwat ya utrai u bau blay banle eka mon bakho jong ban ngitip ya katana ar chronicle life saulanong kadekot kaba lai bun kiba longs im hakarta khanna bun kiba kiuket hakarta ka jinglong samla kiwat egi jing sngo bha jong perthai kiwat egi jing sngo bha jong do henre u Josiah te ulawat ban pen sngo bha yo blay barulawat ban le eka mon ka bakhot ke jong u Josiah ula it yo blay da ka do nut baro
but ula yalam yaka ri ba ka judgment rio syaga jinglong rio blai Dauladap arpos nem karta ujo saya ula sedang ban penpat penpra ya kita ki jaka mani blai tau kibadona Jerusalem umanase ula shna jaka mani blai tau u aman ula shna jaka mani blai tau kilayalam ya ka judgment rio sya ka jing sneu Nreu Josiah ula penpralut ya kata barok kabau kepara jang u kabau kepau jang u kilatei ngipulikum ni Our Chronicle lenong balai pusau kadekot lai bat sau ngakwa bani thu epi ba kani kadai ka jingya thu khana kabayat rengkat haga kitab sim bara ka kitab Chronicle kenmau ba ka kitab sim ba ka kitab Chronicle kilong ka double history lani ka history kabayat thu naunong tho jong ka kitab ki sim batru naunong tho jong ka kitab Chronicle Meneng ila depan pulih ya ke kitab sim ke lenong arpuar mentangin pulih ke kitab Chronicle lenong lai pusau ki dekot lai bat sau namar hakaba prasnem ke jingsen syar jong u haba udang kham kena ula sedang ban wat yo blai u debet ukpa jong u baraka snem ka bakhat ar ula sedang ban penkut ya ke Juda bat Jerusalem naki jaka bajrong Bad naki Ashera di keblai tau. Bad ki dur belai balamut, bad ki dur belai balasan. Ti kila penkelon ki duan jong ki bal kamut day belai tau. Hakmat jong u, bad ula ketno ye ki dur belai kesngi. Ki balalong hajarong jong ki, bad ki Ashera, bad ye ki dur belai balamut, bad ki dur belai balasan. Bad ula penkeny lengkot lengkai yaki. Bat ula penluet bin yaki bat ula khala yaka halor ki jingtep jong kita ki balaknya haki ula pen kenya kita ki dur belai ula pen kenya kita ki jaka mani belai ula penluet bin yaki ongak tien jong belai bat ula khala yakata kaba luet halor ka jingtep jong kita ki nong mani belai tau Josiah ula trei kini ki baro rengkat ka jingkershan jong ki prophet teng yo sngau ba amdon ba kershan ki prophet bat bagi prophet kim yo buram halaga jong kari reka por jong Josiah ki buram ki prophet u Zephaniah u Jeremiah bat ka kentai ka bakerteng ka holda dauladap arpun rius nem kartapan u Josiah ula maramot ya ka temple ha Jerusalem Lingba kisnem jong jing sanshar jong kupara jong u Manase sanpuar snem u sanshar lingba ka jing sanshar jong u kupau jong u Amon ar snem u sanshar shimdan ka jing maramot ya ka temple u Josiah ul ong ngan shna thamai pan ngan penitanat ya ka ngan shna ya kita barok ki bala pat ki bala pra bara pedeng kita ka jing shna ya kata ka temple Hapadeng kata kejing maramot kilap ya ka hukum ke jong Moses balabu haka wei ke kendong chong ke temple kamlong kum ka di ka yeng mani ke jongi ka balong ka building ke batmai haka yeng mani jongi mdon kita ki kendong ki kencerat haka balak ban buri igitiar mdon kita ki krem ki kro haka bangila ban bu ban sat ya kinu ki kot henry kalong bai kum ni kum bakalong ke building Hendrai ki jingtai ki barim, ki don ki kendong, ki don ki kencerat, balak ban buri iki. Haka por bangadang tre ha seora, haka Thomas Jones School of Mission, haka tu ka building ka barim, ka balashna dagi sahab missionary, haka snem kat kendai spa shipo kala, don chi spa shipo snem menta, ki don ki kendong ki kencerat bagi bu iki kot kisla, tapi kadon ki jakaru ba, napi ple ya kanika lentang pilak ban rung shapo. Haka yeng ka bangisa ru menshua ka Sydney Evans Bungalow kidon ki jaka ba phila ban ple ya ka lentang ba phin rung shapo bat ba phin ri hang tu ngam te balai kishna kumi gitu ki jakare ha kini ki yeng ki barem ri ki don kita ha kini ki jingtai ki barem bat ha ki wei ni kita ki jaka bala khamburi ha ka ta temple lalap ya kini ka hukum bat ki start Bible ki ong ba kani ka de ka kitab Deuteronomy
Kabapala ba ki Jew hakahima Juda ki mani yo blay Henry klem ka Bible. Kabama yang iru balarangi mani yo blay ni Shakri yo o Henry klem ka jikai kabanagaktien kabakhot ka jang o. Uhil kaya ubalong urang ba leng do ulaong yo shaphan ubalong nong tho ban ra kata ka kitab ka hukum sya Josiah bat ban puleka kidan lai teli ki kerteng ki bafide ban ken mau Josiah udeus em uhil kaya ude urang ba leng do ubapet ubakmi ka temple ushaphan ude nong tho ushaphan pila banong ude usan penyar lane usketri ubapet ubakmi yakikam hakata ka temple ndaus e mulai asngau ki kitab jangan ka hukum ula sngau si ula jaumat bat ula ka di jan ki jang o ka jing ka di jan ka long ka dak jong ka jing sngau si ka dak jong ka jing ling a pisa balai namar ba ki Juda kim shim le ka mon ka jong blay henry kila im lan im lengkar bat kila mani blay thau bat hakatai ka sngi ula thau ka jutang ka batamai baru blay bamanga bat ka judgment riu Jew barok kaway ngin Shakriyo blay daka mensim barok bat ngin buram ia kini ka ktien ka ba im ka jong blay ki para bangit bait ni im ka juk hakaba kalas dang hiar ka jing puli ia ka ktien ka jong blay kalas dang hiar ka jing buram ia ka ktien ka jong blay u Josiah im hakapor ba kim tip syo ikaktien ka jong blay bat ka jing bishar ka jong blay na markata ka ap ya ka nigari ka jong ki ngalaong menebo manasi ula senshar san puar snem ude usim ubas niutam haka history jong kahima Juda ubala pengop iki haka jing mani blay tau ubala pengop iki haka jing mani ya ublay ashbal bat ashera ublay lam iki haka jing latlan lengkar ubalailam eki haka jing kren bertong baraga jing kren pelanduman ubalailam eki haka jing kenya yaki kunlung umanasi ukenya lagi jong ki kun shaki belai kenang bunyo jingker kun nagi tagi belai nang taru ulale ben ya kibarit kibaduk kibashitom kini ki pop kilalong ka jing i jiliak mat jong belai baru belai ulaong ngan penjot ia kani ka hima Juda ngan penjot ia kani ka jat benriu kabalai le persya ia nga hoj hakabakut umanasi ula kelaka bamut Henry shimla ban penbahapat ia kata kabaula pensniu kadang ketu ka jingruai san spa arpusan kaba ngijuarwai kumto nakapor shakapor bon ki so tanat dengan ka jingruai ngashimet ngadon lai jong i jing sngo pher dengan ka jingruai namar ba ka shiathu tai ka jing ma kami athu pat ya ka jing penjot ka ba uniu manase ula wanra lanyeu ki klor lanyeu usyam kadukhat ka ba ka ong manase Paul bat Magdalen kelayo map na me kula ru ban map yanga atrai ba isnai ngisngo kumba namar bo bleula map yu manase Paul bat Magdalen ki barok kila biang bat la thau thmai pat ya kata ka hima Henry kamshim longkum ta umanasi ulayalam ya kahima Juda syaka jingjot bat kata galenti syaka jingjot kalanang beteng nang beteng watla ula kelaka bamut namar bo kun jong u aman ulayat haj hakata ga ju kalenti oi kene ga jingruai san spa arbusan kalong spang ga jing map ka jong blay bat ka jingai ga jong blay ka ba kanerlut shabaro Henriken ma baga pop ka don ka bainong bat ladangi le pop laning yalam pop ikiwei kanang wara ega jing sneo jong kata ka ba pipet pikmi kumu pastor jong ka balang presbyterian mauro ngadon ka jingket kle ban im ka jing im ka ba khot bat ban besai ka khtin ka ba im ka jong blai ladanga ngale ega pop bat ladanga yalam ega balang shaka pop hadien ngala ban kala ka bamut hadien ngala ban pai sha blai henre la penjot te ka balang bat la yalam baklai ki khun joka balang bat ru ikiwei ki basngap ki ba shashkor yanga nagata ka daw nga deban sumar ngi kum kinong sarai ki dukot committee balang ngi deban sumar kei ka bangi kren kei ka bangi le bayo ngi yalam baklai ya ki bon ngut ki breu bat bangi penjot ya kata ka seng ha ka bangi ngi don mapiru kum ki kimei ki pa lani ki hinmen halagi jong ki yegi sem
Hadian jong Manase wansu amon ubasan syar arsnem une ula syak peniap ha kinong bot ki jong uhi. Bat kumta Josiah ubadang prasnem karta ula kiyo sa kakets kaket ke jong David kaket ha Jerusalem. Unle ayu une us ubadang kena kumne. Hatu ula ma uban pensange ya ka jing bishar ka jong blay bari ka jing bita shlar ka jong blay halor jong ka hima Juda halor jong ka nongba Jerusalem shimla ban weng no ban pensange no e ka jing bishar ba ka jing bitar jong blay nrela kumnu ula ban penput lane ba ublay un bu teng ya ka jing bishar jong u kumbalai post na mi Ublay ulamut ban penjot noi ke hima Juda mar sendap ke jing sensar jong Amon henrei na mar ke jing long hok ke jong uneu Josiah kata ka pateng benriu jong u kalane sa lai posnem kata ka hima Juda kalane sa lai posnem Josiah ulawan ra ke jing pentemai ha ke jing syakri ublay bat ulapan pai pat ya kata ka hima na ke jing jot ulapan poi ulapan yo ya ka revival ka bakhadu shua ka jing penjot ya ka hima Juda hakikti ki jong usim Nebukadnesar jong ki Babylon bat ki Kaldi Josiah ulala ban yada ya ka pateng ke jong u naga jing bishar ka jong ublay para banget ba ki don shibon ki jing sneo hagani ka perthai ki don shibon ki jing bomman hagani ka perthai bat ngi ka jing kharoi ka jong ki ngi ka jing jelai jong ki jing sneo ngi ka jing kenrei jong ka jing bomman keleng ka ni ka perthai hagaba ki brio ki ele persha ya ka khtien ka jong blai bat ki pen khen ya ka wei pa ka wei ka hukum ka bala tho hang ni ngin le kumno hateng is ngau do bor do mensiem ngiong larang ale kat sabale rum don bakok ngu yanga rengan ong ipi para bangit ba ngin bot ikaktien ke jong blay bat ngin long kumu Josiah bangin penim ya kapateng benriu ha ka bangi ngidon bangin pelat yeke na kata ka jingjot ha ko ka sngi blay un sa bishar ka perthai ha ko ka sngi ka jing penrem ka jong blay kan salong holor ka perthai baro ya kata la tho aktien ke jong blay Nrishwa ka tangi duai bagan don ka revival ka bakraw ngi duai bagan don ka jing pen ki igimen sim jong ki banget bat ka jing pen kendu jong ki bamnget bagin wan pai shautrai ha ka revival ka bakhadu kenang ba nrong no yangi en yalam no ingi shabeneng shwa ban wan ka jing pen jot shwa bon wan utau mrat khlaw Josiah hagas ngi ka basneo bat mangiru ngi ha kasngi ka basneo kata ka deka mat ka benengkong lani ka jing penyadai ya kani ka khubor ka benengkong bat ka jing ka jangi ka sngi ka basneo mangirungi ha ka sngi ka basneo kiya katkum la ka jong ka mon bat kile ya ka bapen sngo bhai ka do bat ka jing brai joka khmat wat laki deki brio ki jong blay hateng mangiru wat langi deki brio ki jong blay rengile e ka balong pop akhmat jong blay bat ngi ken do thala ya ke e ka bala tho hagaktien ke jong u hagapor jong Josiah kim tip e ka ktien jong blay namar kim don e ka ktien jong blay la buri e ka ktien jong blay ha ki krem ki kro jong kata ka temple ha ki kendong kensrot jong kata ka temple baraka perthai ke jongi ru la buri ega ne ka Bible mdai bala buri eka ki yegi sem ki jongi nre la buri eka hapren ke jingbon kam jonga social media hapren ke jingbon kam jonga mass media hapren ke jingbon kam bayatho khana paralok hapren ke jingbon kam ka basu bon kam klem da don por shu eka ktien jong blay long kumbala buri no ya ka ne ka ktien ke jong blay nre kumba Josiah ulalok ya gani ka ktien ke jong blay barhabala puli ka ulayam bar ulaka de lagi jong gijan mangiru ngide ban yam ban ka de lagi jong gijan ban nga try to map yangi bangim shimla puli ka ktien ke ba em ke jong me bat ngilale klet ya ka hukum ka ba khoj ke jong me ki breu ki kli balai ba hagapor jong Manase baraka por jong Amon
kila kela sega jinglong baman ka daw ka long ba kim ju pule kim shim ko ngoi ka tien jong blai mangiru balai ngi ka jing jelai jong jing sneo hagani ka perthai menta ka wei ni ki daw ka long ba ngim pule sho ka tien jong blai kumbangi pule namarla ngim don yau ding pro uban thau yangi bad yaka imlang salang jongi ngile kat babon larang im don utu nar sawar uban thau laga jing im jongi kalong ka babet ne em ngin ken riang ka kenro chong ka jing im ka jongi namar ka tangi don kam yaka tien ka jong blai ban puli yaka ban pusana lor jong ka ban ai bakan kren yangi haga jing im ka baman laga sngi kamat kabaar ujo saya ulawat yau trai ha kirta ka jinglong kena ka jinglong samla ujo saya ulawat yau trai bat ba mangiru ngidi ban wat yau trai hagarta ka jinglong kena ka jinglong samla ngimtip manu bala ai jihikai babha ya uni ujo saya namar ukpara ru bolong bamman ukelaka bamut syuabanyap ukparu balong baman ubom shim kelaka bamut tenring ihang ni bala tho benia ya ke kerteng jong ka kemi jong u josaya mshim ong kale ayu ka kemi enrei kami kerteng ka jedida ka khun wadaya ka bana boskat imat ka brio ka bariu blai lum kum ta kanum dami kerteng namar kim juda ai ki kerteng jong ki kentai ha ka hiar pateng jong is em bat nganget ki start Bible kinget ba kami kerteng namar ka dega breu ka bareu belai ka balai lam yelo jong khon ha ka lenti ka jong trai bat ma phi ki keme phi don ka kamram ban yalam ki khon ha ka lenti ka jong long ru belai kumba ka lois bat ka uniki ka kamera jong timothy ki la yalam ha ka lenti ka jong long ru belai war ha ba ukpa jong timothy du greek bom nget belai kumju phi don ka kamram kumba ka hana ka lelam yo khon u Samuel hakalenti ka jinglong ro blai kumju ro ma phi kilong kame hoj ma phi kilong kparu pidon ka kamram banialam ya lagi jong ki khon hakalenti jong ka jinglong ro blai kumba long ki kpa ki bereu blai ki bangi pule ha ka Bible ban ngakwa banong hang ne ko ki parlok samla ki balak bandon hayang mani ni kapor ha ka benta ba sholor benta ba sapo ma phi ki ba pai ki ba khmi link ba ka ni ka YouTube channel jo ka balang ro kamut bakarta ka jinglong samla ka digarta jo ka jingya hala ka jong ka mon don ki samla ki ba perkhat bangi de ban eksperimen ngide ban damat ya ka ni ka perthai ya ki jing sobha jong ka shwa bangin kala ka bomon ngamtip kumno kalong menta ka por bigin late college don gitu ipalok ki ba saya tips ngin la shine la khamrang ba saya kit kam balang la shine la khamrang ba menta ngidang samla ngide ban pensngob ha yala de namala nam pensngob ha yala de menta lano pat ngin yo ban pensngob ha ko ki parlok samla ki ba kmi ling ba ka ni ka YouTube channel joka balang ko ki parlok samla ki ba danang ni kata ga de ga jing perkhat bakla ka jing perkhat bamman ka jing perkhat ka ban lam sha ka jing jot namar ba ka don ka bainong jong ka pok ba kata ka bainong kan kta e ka jing im ka jongi kan kta aro ka jing im jong ki wei ki bangi don ka jing a day namar kata mangi kum ki kime ki pangi don ka mission ha pok ki yeng ki sem jongi bani alami ki khon kum balai alam yu josaya bakin poi sha ka jing long ru blai habang rung shiki yang juki para banget ki juang duai pastor nagabantagi khon samla jongi duai teman besan nam tagi khon samla bat ngi ju duai nagabantagi khon jong phe ma phiru para banget be duai nam tagi khon jongi nong sharai jong balang duai nam tagi khon kan thai jong arngot ki bala kanjo shakartas ke jinglong samla duai nam tagi khon jongi nong sharai jongi duai nam tagi khon jongi khot committee balang jongi kam dei ka basuk ban long ki nong pait nong kmi yagi kam joga balang larangim yo ka jingker shan na yeng duai bakin ya hakalenti jong u josaya kapop ka don laga jong ka bainong bat kapop ka pensok khliang ya ka do nuot ba ka jing em ka jongi ngim kwa ban long sok khro sok khliang ka jing em henrengi kwa ban em ka jing em ka balong khoi hakmat jong blai ngam Judas ngotenat teng-teng bani osngoi ki ba ai testimony ki balalong nong yalap
bat ki bayang na pulpit haka jing im jonga menshua ngala im kumta ngala bam kumta ngala di kumta ngala le kumta andre ublay ula pen im yanga na kata ka jing bomman baro sngo kumba sarong ya kata ka jing bomman jonga menshua badon ki samla bagi snap kata ki samla kristan ki perkhat ngarungan le kumta bar haka bakut ngan sakla ka bumut komunu nong yalap nakata ka daw ngam juso tanat ban batay ki pop na lor ka pulpit na lor ka jaka kentang ngide ban le ranyi kita ban ong bangala kumbakla ka jing ka jonga here ka di ka jing ai ka jong blay ka bala pelat yanga bangan long kumni ko mga long wat kreni ki pop ki ba pipilale kreni ka jing ai ka jong blay ka bala sandur thmai ya ka jing ka jong pi bari ka htien ka jong blay ka ba pila ko ngo kamat ka balay ujo saya ulako ngu yaka ktien ke jong blay bat mangiru ngidai ban ko ngu yaka ai ngu yu blay bang ima ka juk ba shim te kenjri yaka ktien ke jong blay henre ngi don yaka ktien jong blay ki yeng ki sem jongi bangila ban pule yaka hagani ka pulpit banga yeng don laitali ki bible kani ka bible ka ba kalabu ka balang hangni kani ka bible ka jonga hi bangalara angni kanika Bible Common Language Version kabadika translation kabathmai hangni mani don shibuntali ki Bible don na pedeng jong phi ki bara baraki yeng ki sem ke jongi ke don ka Bible nrei kam julong kum ta ki snem menshwa don tang ka wei ka Bible menshwa ka wei ka yeng mani late kenjri yaka bayok don bara eka bayok don bapule eka barika Bible kim tho ka khtin ka bara bani so tho lang paj ba Henry yaka ktien kabarim haka ktien Latin kababun kimla ban snotho bat ki nongelam balang ka to por mdei banga penrem banga penran yeki Henry ba kade ke jing snotho ka to por balar ki brio ki reu pat ba ki puli ka Bible kila ban snotho bakla bat kala ban wan ke jing kai bakla Henry ha ka reformation haka jing penthmai ka balang haka spa snem ka bakhan reu kalawan ke jing snotho ba uway Kristan ka uway Kristan kidiban puli ya ka Bible ha ka ktin la jong ha ka rukom tho ka baki kila ban sngaw tho ba denang ta balasdang ban translate ban penkelai ka Bible syaka ktin bat syagi jat ktin juga doba Europe Martin Luther la translate ka Bible syaka ktin German William Tyndale bat kiway pat kila translate ka Bible syaka ktin Pareng bat shibun ki bala penkelai ka Bible syagi jat ktien baper namar habangi puli ka Bible bat habangi yo ka Bible ka ktien ka ba ngingila ban sngaw tho kadon ka bor haka ban yalam yaka ri ba ka judgment reu haka hok ba ka jingshisha haka Bible haka ktien pareng ki don shibun ki Bible kadon ka King James version kadon ka New King James version kadon New International version kadon ka Good News Bible kadon ka New American Standard Version kidon shibun jat ki version jong ka Bible haka ktin khasingi aingo yu blay bengi don artali kani ka barim bat kani ka bathmai ka common language pila thiet ne megani lara pi thiet phin puli phin kaniara bai pi ban song tho hot na ka bantang ki ji seng pat ba ka sinot sepngi kala yakut kala rai bangin penan kam da kani ka Bible namar ka ktin tho kalong ka bakhia tho kadai ka kadai haka ktien kaba ngi jupanon kam haka literature Henry haka jing sngaw tho khamba pat kadon kani ka common language kaba pila ban pule bat kidon shibun kiba lathiet ekani bat kila lap bagalong ka jing mentoy na ka banta ka jing so tho ya ka ktien ka jong blai bat nga khot e phi la da kani kaba rim lani da kani kaba thmai pule namar ka long ka ktien ka jong blai bat kadon ka bor haka ban kta ega jing em ga jong phi bat ban sandur ya ga jing so thu ga jong phi yo blai bat ga jing thmu ga jong o ngi ema ga juk bangi yo lai lo ga ktien ga jong blai ki don ki ri jong ni ga parthe ha ba myo lai lo te ga Bible ha North Korea myo lai lo ga Bible bat men shwa ha ki ri communist ro ki shitom bha ban yo Bible habban shura tu ga Bible nang ni shatai khnang ba ki brio kin yo ban pule ya ka te habangila don iktien jong blai wat ai bakan chu sakut haki krem ki kro bariki kendong ken shrat henrei kumbala long ko por jong Josiah shimeka bat pulieka
ni poi syakamat ka basau bat ka ba khaddo kanang ban ken mau kamat ka baneng kong kalong ujo sayau la e maka sngi ka basneo bat mangiru ngi e maka sngi ka basneo kamat ka baar ujo sayau la wa dio try hakarta ka jinglong kena ka jinglong samla kamat ka balai kalong ujo sayau la ko ngoi ktien jong blai kamat ka basau ujo saya ula pen priang ya ka ktien ka jong blai shaki wei kambiang tang bengin ko ngu yala di iktien jong blay ngide ban yala mi ki wei pat shaga jing ko ngu iktien jong blay dar pide ki kme ki pa pide ban pen pule iktien jong blay halagi jong ki khon bat ban yala mi ki haga jing duai ngia persang ban le kumta daga ji sne jong blay ngila ban le kumta men step bat janmit bat kum ka balang ka komiti balang kalai kut ba kitu ki program bangi sam shapi haka haki benai juga lockdown ngin yai sam shapi ngin yai penpoi gitu ki program kenang ba pin yo ban pelong jieseng haki yeng ki sem ki jong pi teng teng habang ide ban pulehi naga jingwat kitin blai la jong bunsin ni pulis ki sa gospel bat ki sam don ki para bangai ki bangum ta ni pastor benda de bersuat hi tela tang nagi sa gospel katuk ani stiupol bat na kitab sam probeb tang kita hin re namar bengiyo ki program naga balang ni puliru ya ki benta ki ba per naga ktien ke jong blai ka dem kumta pio ban puli ki benta ba per bat ki ba pen kre ru ki dawat sitam ye ki benta ba per na ktien ke jong blai nang ta ki jing roi ru ki bangi IF hoi kam da de subject ring skwa ba dong ba teng teng ibu ru ki jing roi ki ba nang ba pin la ban roi ki tu ki jing roi te teng teng don ba phun nga pastor kumnungan roi ki ni ki jing roi namar ba ka balang kalabu ni ki jing roi bat teng teng ai jubab nga kun ut sur jing roi teng teng so ban ong ubleu klem jit nga berlong no lam jing roi phun ni kita ki banang se inang jing roi ki don kat ningut ki banang ban roi phun ni ki ngam ju ong gumta tama teng teng sngu ban ong gumta phun ni kita ki banang se namar ngam dat tebet ya ban kunut tonic sulfar ngam nang langa eat ki jing roi tenre da pisem sitom phila ban phun ni ki banang ban roi bat nga kular hakmat jong phi ka ni ko por ba kini ki banang jing roi kin yarap tang bawat phun tang san minute show ban sedang jieseng namar ma kiru kya ban polong jieseng ye pet lupa ka tu jing roi ka ba phide ban roi bat sakli ki hakapor ka ba keloi bat ka jing tmu kolong bangin nang ban roi kini ki jing roi ki ye ki sem ki jongi namar ka jinget kristan ka de ka jinget ka ba roi ke jing roi ya ro yo blai pule pusan nang ta ai benta ya baro hayeng asem jong pi mdei buk paung chulong sharman sa baro si nyau prateli ki banai jong ne ka lockdown bat la shem snemru mdei buk paung tri selok sa ma o henry ai kemeru ni selok ai ki khon ru kin nang ban selok khnang bakin yo ya ka spa ka ba khrau jong ka ktien ke jong blai ba ka ktien ke jong blai kan sandur ya ka jing im ke jong ke ujo saya shim buri ya ka jing tip ktien blai tang halade batang hau hil kaya orang ba lengdo batang hau shaphan unong tho la new san penyar jong kata ka temple ulapan priang e gani kaleng ka hima bangan ong epi habala don ka jing pen priang ya ka ktien ka jong blai ka don kari bible hapadeng ka jing sapriang jong ka jing sneo kawan ka jing pen priang ka ktien ka jong blai ngasngongo itu men besan IW kharsa no iba hikaya nga ya ka jing ya pera padeng kini ki arteli ki ktien khasi pitep em banga it bahai ktien khasi banga so sarong pat ya laga jong ka ktien bakat bala ngapanon kam da ktien la jong taladam don ktien khasi shu sa panon kam da ktien nong wei piru pide ban it ya ka ktien la jong namar ka diga ka deity ka diga jing ai ka jong blai yang ikum ka jat ben rio barabangi pendon kam ki kentien ro nginda pendon kam di ki kentien ki badai bat nginda wat nginda khmi ro ki kentien ki badai ban pen sapriang kamut ban pen sapriang ke ke basneu ka jing sapriang jong ka ni ka jing pang covid khat kendai ka jing priang pat ka de ka jing priang ke babha ka jing priang ya ka ktien ka jong blai hapadeng ka jing sapriang jong ka ne jong nu knyang jing pang ka don ka jing priang ka ktien ka jong blai lingba kini ki kor ki bor jong ka social media bat ka cable tv te phiru phidon la ka jong ka kamram ban pen priang ya ka ktien ka jong blai ningkong ki yeng ki sem ki jong phe bat shaki bai pat ro
Hoi ngi ban duai nam ta ka Bible Society. Hoi ngi ban ai syaka kam jong blai lingba ka Bible Society. Henry kata kampat biang ngi don kamru ban long ki Josiah jong ni ka juk ba ngin pentip iki brio syapang ka ktien ka ba im ka jong blai pat bekin yo eka hagi dok nut ba ki jing im ki jong ke. Dangila le kita baro ngin ma di ka Bible ka ba kraw. Kahima juda kalama di kari Bible ka jing pentemai kaba kraw kaba kraw tam ha ka testament ka barim ka de ka pojong Josiah ha ka pojong kupatamen jong u Hezekiah ru kala don ka ri Bible hanri kaba kraw kat kani baki breu kila yam kila linyar kila sngotu ba kila lepop kila pai shau try ubau blai ka jing penjot kalawan hakapo Joseph Jehoiakim bat yaki nong Juda la penrengkang par la exile yaki penrengkang par kamut exile yaki sha kataka ri Babylon ya ka temple la penjot la penpra la lutilot kat kabadonaka ya ka ksiar ka ksa bat ki jing don jing embaro bat kenang ban yo ya kanika ksiar na mari ki kenro la sut rong ksiar Nebukadnezar ula wiang ding ya ka ula thang ya ka ula lumi ka ksiar ka bami nang ta bat kita ki nong Juda kila poisari Babylon bat ki ong harut ka wa Babylon harut ki wa Babylon ngila syong bat ngila yam ngim nang shu ban ruai ngila wa ya ki dui tarah ki ding zaman rei bat ngila ong kumnung in ruai ka jing ruai try hagari nong wei te kata kala ja kade ke jing bishar ke jong blay halor ke hima Juda kan sawan ke jing bishar halor ke ne ke perthai namar ke jing bom man jong ka ngia kren spang ke jing eat ke jong blay ho oi nre ka don ro ke jing bitar shla ke jong blay halor ke jing bom man bat ngi day ban kala ka bomot pi day ban kala ka bomot nang ta bat ka khtin ke jong blay kala ban yalam lenti yangi bat ka day yangi ban puli ban pusan ban pen priang khtin ke jong blay khnang ba ki wei kin yo eka bat kan wan kari Bible kan wan ke jing pentamai hagi jing em ki jangi baraka jing em ke jong ka balang ke jangi baraka ri bat ke judgment ri borok ko wei to blay un ker khuyengi ling bag ne ka khubor u Josiah u shempat ye ka khtin u blay na ka benta ka buram ke jong blay amen tungin ye duai u blay bu pau jangi ba beneng ngi aingu yemen ka benta ka jing dorkat ke jome lembat ngi ke ne ka por bangila yo ban pen sngawi ka khtin ka ba im ke jong me tukur khu baka ni ka khtin kan hap ha ka khndau ka bashara ka ba rang khyang henre ka khndau ka ba shingyam bat ka ba la kloi ban pediang ya usumbai ka khtin jong me bakan la ban seiso lai phosha ban rul phosha bat shis pa sha tukur khu ngi kum ka balang bat barok ki ba khmi ru bat ki ba shash ko ru yakne ka khubor lingba ka YouTube channel chong ka balang namar bai ki ngi pan ni dem ngi ngo bat ngi pediang ru ha ka kerteng ke jong utrai baru nong penem jongi u Jesus Christ amen ngin ya penwai no e ka jing seng ke jongi da ka bangi ruai ka jing ruai ka ba shispa lai phun reu bar hadin ke ni ka jing ruai nga kerpat ya itemen besan Vice Chairman jong kabalang ke jongi itemen besan PS Kanayor ba in sngo ba bansa bu jing tuai lengkot bat bansa pelat yengi da ka jing kerkhu penwai kaktien jong me ka ba koridor kum ka ksiar blapan perang kan yalam kaktien ka jong me lingba kari khlau bomnot a ban sngo kaktien ka jong me bakren pasiau bat bason ka jing ruai ka ba shispa laipo and real Cordon các siar blapen pran tin jong ka itenat ka tin jong me ka babang ka badam darongam do
bagi Israel kinambun kabakon dabdajor ban yalam rubadon bon abaken bau itu kisi Pangashem skong pababon Ajing sawa Aktin jong min Donu jong akang benhon Sukmaki Bayoi Majong me boneng hi Aban snow ka in ka jong me Bakren pa xiao bat ba shon Yongan yat mer lem jing perkat Syakadi yang syakamon Nang butin dakaktin Ngan yait ben lem keladin Don't need why. Au blay bok pa jungi bah benangi aingu ayame kerat bi he lemar ke jino rengkat ke jomai lambat ngi lemar ke jing syekri ke jungi nadu ke basdang ko trai ngi sngo ye ke bor ba ke jing alam ke jomai hadu kena klimat ke bamenta ngi aingu kham tam trai bi he nam ta kena khubor ke ba kodor ke bangil yo sngo no ba syekri jomai pastor jungi kerku kerat bi he iki ibaro ke bangil yo kena kapor awi kin long kita ke jing bam ke bakan jaman sem na mata ke jing im ke jongi bat bangila banyaj ban im ha kene ke perthai ke badap ke jing sneu ke jing ale ta ke jing shai jong ke tin ke jong me kerabi kerku yang i wei pi wei bang sami no na ke yeng ke bakan tang ke jong me in mi rangkat ke jing kot jimot ke batmai bangin i ban puli ye ke tin ke jong me ki por baro bat kum jo trai bangin mi ro ke jing kot jimot ban kershan ye ke kam ke jong me Langba ka Bible Society ban pen priang ye ka tin ke jome hagi banta ke ba pher jong ka ni kari ke ba e ke jongi kerku ye ke bingli yo ban pendap ka ni ko por kerku kham tam ye lo jong shakri pastor sai inang la ban sam ye ko bor ke ba im ke jome na ko ke por sui pan par ke jing shakri ke ba don ban pendap pelaj ngi na ke ko por trai rangkat ba ke jing kerku ke jome tos ngau ye ko bangu to ma pi ke pop ke rangkang ke jongi marketing ji sungi pan to air ba jing ai ke badap yang badap kerhai ke jong trai ban no pen im jing Jesus Christ ke jing it ba ke ba phla ke ba mayan ke jong blai ku pa ke na bom ju kot lam ke jing slok ke jong shaj bor ke jing phlan bor ke jong men sem ba khoi ini ke jing ker khu jong blai ba im ba shisha in shorang kat bangi baro ke be yang ha ke ne ko por lam ba kita baro ke ba mane ke ba shakri me ha kari ba kelang satla ke perthai armunta sadu ke bom ju kot ro amen